Nga ai ko blay Christmas kerpangnya pi baro khot ki perlok ki bapet bat ki ba subscribe ka ne ka channel jongi. Bat nga kwa banya thu ya pi ba man ka step ni duai kerpang na ka benta jong pi baro. Ni ai ko blay kerpang na benta jong pi ki bala komen bat ki ba ai man sim yang i sikat dai ki komen ki jong pi ki lalong sisa ki jingker ko na benta jongi. Ki dan na pring jong pi ro ki ba komen da ka bayat thu ya ka jing ya kendu jing jong pi ha ka jing im ka jong pi bat ka men sim ka jongi ka snolem na ka benta jong pi bat ngi yam na ka benta jong pi om tang kata ndrai ngi pentep ro ya ki jing ya kendu jing jong pi sha ublay bat ngi ngai ba ublay uyo I ya ki umat jong pi bat un juba ki jing duai ki jongi ha ka ne ka ayam Christmas pat ki inbox jongi ki dap na ki text message ki ba dan na preng jong pi ki ba ajing mut ingi bangim dai setiap ban rakhe ya ka Christmas na mar bangim tip thikna ya ka skikha ya ka tarik ka balakha ya ujisu ndai nga kwa ban ong ya pi kam da dai ya ka jing tip jongi ka tarik kam da dai ya ka jing tip jongi ya ka snan ka balakha ya ujisu ndai ka Christmas ka day ka jing pen kan mau ya ka jing wan long brew jong ujisu se ka ne ka perthai ban pen im ya phi yang ha ki nong pop ki balajot balarem kumta ngasnutu bangi day ban lek kemen ban chat kemen na marba unong pen im jong ka perthai ulawan ban pen im yangi ki nong pop ki balajot balarem ha ka jing snutu jong asimen baka dan ka daw habaka Bible kambu record ya kisni ka bat kasnan balakayo Jisu namar ba Jisu haswa ba on kayo ulat dep dan lepa hakanay ka universe ka jongi ulat dep bandan lepa nandu ng kong kisni ka gospel kat kum uyo anes kalanong ka banengkong ka dekot ka banengkong kalayatu yangi ba Jisu ulalong uta ukutin bat ulalong lempat ublay nadu bas dang une uktin ulang ublay bat uladon rengkat bat ublay nadu kisni ki bandengkong bat une uktin ubadai ujisu ulawan haka jing long do pilak ban pule naka gospel kat kum uyo anes kalanong ka bandengkong ka dekot ka bakat saw haswa ban kaya ujisu uladep bandan lepa haswa ban kaya ujisu se kene ka perthai ula dep dan lepa rengkat ban ublay naduk pasdang ndrai uwan sim ya ka jinglong briu ban pen im ya phi bat yanga habakum ta kumno ken ngintip ban ken ya karta jong ujisu ubadai u alpha bat u omega ubamdan ka jingsdang bat ubamdan ka jingkut hang ne pilak banyo I baki brew ki abam Christmas ngoba laki day ne kim day ki Kristan nrai ki rakhe bat ki lekmen ya ka Christmas ka he bat ka thnem bha ka yau ka hat haki ayom Christmas bat dan ki babanyaw bahana baka Christmas ka day tang ka kam kamay spa jong nore nrai hangahi habang ayo I ka jinglek kemen Christmas jong kiri ke perthai barok kawai kapen kan mau yanga ya ka balatho hakaktin ke jong play haki sithi upol syaki Filipi kalanong ka baar ka dekot bakhandai bat ka bakat wei ka baongkum ne bahaka kerteng ujisu ki khosu barok kin dem krup bat uthelit barok unpla ba ujisu udai utrai hangasimet kene ka jing lek kemen Christmas jong ke perthai berok kawai kadai tang ke serniu jong ke ke ban saja ha ke jingwan ke ba arsin ujisu hot menta kim pediang ndrai ki lek kemen Christmas ndrai ha ke jingwan ke ba arsin jong ujisu pede ki hap bandem krup bat ki hap ban pla ba ujisu udai utrai kum tahanga simen ka jinglek kemen Christmas jong kiri jong ke perthai barok kawai kadai tang ka introduction ha ka baki brew ha kawai kasi kin hap ban pla shena kin hap ban pla shai
ba ujisu ulang utrai. Pio I ba dan setia ki ba hukum ya ki breu haka perthai ba kin lekmen bat rakhe Christmas. Ngai ki breu ki rakhe Christmas da ka mon la jong. Dan uwer usim ba krau jong ka ne ka perthai. Haka ba kiri hasitalup jong ka perthai kin rakhe bat lekmen ya ka singkha jong u. Ngai dai tang ya ujisu Christmas way. Dan iweru na pedeng ki nong seng niam. Jong ki niam jong ka ne ka perthai. Ki ba ka perthai kan lekmen ya ka singkha jong ki. Nrai dai tang ya ujisu Christ. Namar ba ka ne ka dai tang kum ka sarngiu. Ya ka ke ban saja. Ha ka jingwan ka ba arsin ka jong ujisu. Ha ka ba ki perthai hasitalup. Jong kiri ki ba per kin hak ban dem kruk. Laki pedang ne kin pedang yu ujisu. Haka takasi kin hap ban pla ba ujisu ulang utrai. Ki text message ki dap da ka nega jing ban yau ka ba pilat ho syanga da ka ba ong. Baka Christmas ka day tang ka ayam ka may spa. Nrai hanga hinga siyam ba une ujisu ubaday usim jong kisim. Utrai jong kitrai. Usim jong ka jingsuk. Uwan ra ka jingkur ku siya ka ne ka perthai. Tang na ka banta ki bangat ya u. Nrai na ka banta ki bangat ro. Ukar ku ya ki kumju. Nrai hakaway kasngi. Kan sapoy kapor. Bahaka akhir kasngi. Unsa penyaklat. Ya ki breu ban pisyar ya ki kam ki bangila. Unsa ay hangi ya karay. Syano bangin tulut ya ka bom jukut jongi. Haka jingwan banangkong jong u. Ki breu kila ban yadi bet. Kila ban kentat ya u. Nrai haka jingwan ka ba arsin jong upat. Kanam dan syuk kapor. Ban yadi bet. Ban keren persya. Ban isi ya u. Namar ba unwan. Kum unong sensyar u badan bor. Usim jong kisim bat utrai jong kitrai. Unong bisyar bakraw. Ublay kerku kerpang ya pi barok kot haka nega Christmas. Bat la dadam na preng jong pi ki bayat lang baki umat ketang. Lang baki jing jong ka jing im. Lang baki jing pang jing sitom. Ngaduay ba ublay unyat ya ki umat ki jong pi. Un kata ya kamat ka jong pi ba pinyok ka jing penkia. Bat kerku ru. Ya pi ya ki kam ki jam ki ba pidrei. Nrai ka bakong san kalong. Ba pin ay jaka ya u. Haki dok nut ki jong pi. Bok nyok ban sang siari ka donut ke jong pi. Bat haba usim jong ka jingsuk. Udan hapok ka donut ke jongi. Ka beneng ka long lupa. Haki yeng ki sem ki jongi. Wat ladangim dan ka spak ka po. Ndai haba ka mensim ke jongi. Kaya trelang bat ka mensim jong ujisu. Ka beneng ka lasdang hangni ha ka perthai. U isaya uong. Ba hangi la aye ukun. Bat unong sensyar jongi. Bat unkot u unong ya selok bapala. Ublay u bakraw bor. Ukpa babam jikut. Bat usim jong ka jingsuk. Pilak ban pule na isaya kalanong ka bakhanday ka dekot ka bahnriyo. Ublay unkerku ya pi barokot. Ki para bangat. Ki ban ngat yahu jisu. Unong rangkat bat pi. Bat unkerku kerpang ya pi. Hakane ka Christmas. Dongin rakhe ya ka Christmas. Da ka jingkemen. Haka mensim ka jongi. Ublay kerku ya pi barok. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let
your